Khlur ya kura ba pawnam ka pyrthei George Taylor ulapan menakansan bau hapan shongthait nyo nakalimpong ilekay hadin bagi doktor ilapan bor bau day ban shongthait nyo. Uni orang ya kura badang live sosam ka kerta ula sya sumar ha ka Khmat hau rempang mencem senam bat kumta hadin bula sya rem no hau eka suman hau jemang nakalian ki doktor specialist kila jingmun bala dau beteng banyak kun ula ban bo jingma ya ka Khmat jongu hadin habun. Ya uni orang ilekay batepat ba da utar dan tornado ude uwei neki rang kura ba pawnam tam jong ka Scotland bat la yo ru ban khur ya ka takmak siar ha ka Commonwealth Games ha Glasgow arjar khatsaw bat beteng ya ka ni ka nam job hadu pa unde yo ban khur ya ka nam kum uladu ha ka pyrthei World Champion tang hasin aireng ka ba khatsan jong u nangta kumurang kura babat ya kanam lado marway unified champion hakasien yakun kaba khan rio bat kum urang kura ban khor ya kanam lado undisputed light welterweight champion tang hakasien yakun kaba khat pra habapan bana yakani George Taylor laong kamdei satya kakam kabasuk pan pentep yakani Udai urang kura beningkong ba un yai neru urang kura shenrang ba marway na United Kingdom ban bat yakanam lado paro Southly haka single division. Utaila haka kerwo kubor ulaong kadai ka jingshi sha paralong kani kamdei satya karai ka basuk yanga ban shim Henry da ka jing ai jingmut jong ki doktor jonga ngas ngosi ban pentip banga hap ban sngap ya kani shu wang ru ba kumbala Pynbna mynsaw ula hap ban yai beteng sumar ya ka Khmat ka ba kedau shai ba u hap ban shim ya ka rai ka ba kong santam nak benta ka jingka jingkya la jang lom kumta kan bo jingma ya ka bor yo I jong u wala ka mensim ya kun ka dang im hanga banyakura Henry nga hapat pan perkhat ya ka jing betha jong ki doktor pat ya da ya dia wala ngam kwa pan kenran dia no na kani ka lempong ulaong